jingminot ba jingtista kawan ra yok so ka jingjop but ibala seudor pathaw ilong iwe na kinuksa habangi gren yakane ka benta ibala ibadei na kashnong trai thlong nong thliu East and West Khasi Hills District Mairang ilong isamla ibuju e ha ya rap karyang but ban pulut por halaye na sam nadu ba idang rit ichu e ru banyale kai ki sports prepare but hadin ba ilayo ya ka jingpin chlur na ihmen jong i cresta jun pathaw I belong ru uwe na kinong yele kai marathon ba ju shimbanta ha ki rinsan prepare ibara ru ya ki nam job ha ki babun na kini ki rinsan ibalaru ilastang banyo mensim manishim benta haki marathon nadu ba idang don khat ars nyam karta ilastang manishim benta hakaba imshim layo yakanuk no ji kai neki training hakapor ba idang shustang lat no na menjong I bat kham hadin katto kane insayo yakaji kai ka babiang na ikuch jong iba pining star linkoi ibala hikai ya yakirukom ki bede bat manirap ya ban pintibit hakaba inna man shimbenta hakirinsan kaleng hoy kirinsan ki babon ilawan man shimbenta bat kum kanong yela kai don kirinsan ki ba ijom bat don ki ba irem henry wat hapdeng ki jing ba ibala ya kandu kum kanong yela kai khamtam haba I hab man mi khmat hakini kirinsan na ka benta ka jila ingej ba ka jing tre shitam ka jong ka jingminot bat ka jingtista ka jong kan omlong le no bat itrang dik ba indang la man pentebit shu yalade man mi khmat ya ka jila bat banwan ra ya ki nam job ki ba kham halor Kublai pi barok ngip yang sobai pi syakawai pat ke benta jong kerempai bat menta kesni ngilan hapdeng jingi ya isamla bala seudor pathaw iban sam ya ke jingya lenti ke jong ha ke jingya le kai marathon jong ti bangin tip company ashu halor ke jing ke jong ba ki benta jong ke kam ya le kai jong ali ngini phaish menta bala ngip yang sobai pi sya kani ke program jingi kerempai bat kumpangi Juliet na kawai kapor ngi ju wan lami kiru kentei na ki kam ki jam ki prepare na karta prepare ban sami ka jing ya lenti ka jongki bat ban long ka jing ai men siam ki be pat ki para kentei ba ki be pat ki para samla te bala shaw bangin phai sha ka benta jongki kamele kai jong pi ba ki be ki benta jong ka gm jong pi le se pilan pini thu khamba shu ya le de te nengkong syap ngai ngu ubleter kan bal ayang kamet ka bokoi ka bakia ka bangala banong komenta te ka kateng junga ngade bala sindor pathaw ban ngade ne kasnong nong thlu thlong Eastern West Khasi Hills ban ngadang puleri ka BA that semester Hashlong College hoi semua tenat bala ngi yu iba pila shim benta hakirin san ki prepare but pila shimbenta kirinsan kiba shadu ka national level lu but ka ele se bala ka penlong ya pi ba pinpoi shaka ne ka kamele kai le se pila ban sam ya kata shaki palok ki ba pe ngi ne ka por te men shwa te ngala sang mare be kum tu do dan khana kum tu te don we men janga iba kristo jum patha iba la paw ha te ma I shat ong be nga long practice pha be kum tu mo danga long shat mare tu mo na do men shwa dan khalung kum tu ndi khalung dan khana tu te nga shat mare be tu mo te shat ai men sim be nga shi ong be mare be te lang saya lam ban ya compete e kum tu teng men janga hi ba shat inspire janga hoi kamu dihin menjupiru ile kai hoi dihin menjupiru sim kimo ti na du menu pan abala pistang ban man shim benta mo kini kirin san ko mapiong ba pilas dang ban compete ha kini kirin san ba ngala arhaja khat fra kam tu ngala stang wan mare ban shim benta shne shasar kam tu la stang lecha gohti ru kam tu na arhaja khat fra tu hadin pat nga long kum ta mo sha shnong tem don coach den e te shulong tang ihmen ba batay nga kum to te hadin pat nga ja no kan hadin nga swan byang ha arhaja arpho te arhaja arpho dang alawan school shne sha shulong mo te nga ayo coach e to na do arhaja arpho hinga la stang ha wan mare te ke bala ki jing e ki ba pikendu
kum ka kena samla mo nama pidang pulih hartat ti ban bati ya kapor kalong ka ba bat le si kam tam la tapi ha ban de shabar man shim bantah kini kiran san ki jing ki ba pikendu kum ka kena samla mo ye kita ni mau ni kan thai ting ban travel marui ne man yu ni sale hi mau ban travel ting hab dan i supporters na ni ki bai ya lang e gum te ka jeng ta kalong ba ni dan kam ban dan ki support e mo ki financial problem e gum ting kita hi ba kam dan jing e gum namar ba pi ong shapang ka benta jong ka pisah tingka ha ka kami le kai ngi suthu bala dangi ha ban ishabar ting ha ban sei wat na plaru dei but ki ele se ki jingerap ki ba pi pilayo pat bala ha ki benta ki ba pi la ha ban ishabar ban kom ta kan ban le kai da dangi let kum ka marathon e kum tu kum bangal let lasia ha delhi ma ka tu tengim dan jingerap e ngi lut hi bet na yeng ben deki alam na state ha ngim dan kam lut e re na state deki alam le kum tu kamut kende alam na state kamut ka la don ka jinglut ki jingki hinre la da phile hi hablut hi bet ha kumnu pat ambala phi batte pat ya ka por puli jong phi kawete phap long phap batte hi la de hi kapor ma kalong ka bakong santam kumi khana pule tengi practice man step bat janme rangi ha saman sungi ngi le cha college tenga nga batte ya kapor ban pule kat man hanga hab nga chat pule kot kum tu hab stang ni man kasngi kum bong no hikai jong kelas ma stang bet krek kot bet man kasngi lot la kalong tang shi kan tan de lai per minute kalong ka bakong san ma ka porte ta hi chat stang bet kum ta kan dei mo namal ki ju ong mo ki riu temen pin bam sin bam tinum la ha kun ki habam kan dia de kalong ta hi ka jing puli ru la dangi puli lupa ka kampen suk yang ni mo bala ki eki jingmen toy ki ba philayo lingba kanika kamele kai ka ba philale kawe te kalong ka kot ki khya mong ala yo ka jingmen toy ka ba ka shat ai long ni long krat mo da dangi le kai e ru te kawe ro kalong lada ngisbuk ngi kibru ki bangi le kai am ni tangi kibru bangi le kai ki ro ma lang kawan ra e ka jing kalau jing long confidence mo lada shbuk ngi di job ngim long ki bas ngap tu gi tangi la job tinggi la komen e kalong kawe kawan ra e ka jing long confident lada phi ngap dan shet dan ki kibru ba akten parang ke introvert ma introvert person ting da urushi bata ka sport em phila interact bet kitu man kasngi em phila long friendly phila long ban kren bha te long ban pare e kata ngala syam la de ro nama ngam syar nga shet long introvert person hang ngam juk kwa ban kren ban e hadin pat tangala lawan chana shalong tangala join bet kitu ki team bai le kai lang mo le kanduk man ka step begitu e tu la stang ya pare ngela itu brio bha e ka shai kawan penyarap ya ka jing long confident chupi ra mo jing shlor e da phi job kum tu phim long sa ban susi phi kemen hi ban job te kata hi kadai bala ba phi om phi ka na thre kanunu ka kenja jing ya le kai ka aya kata ka jing song shlur hani bangin itu ya ki wei pat ki parano ngela kai nang ta bangin ya parya i wei mo bat khoi ka jing men toy ba ka ai ha ka koi ka khya ka long ka ba krau ba bat bun sin nga thre ngim ju pe ya ka kam ya la kai ba ka don ka jing men toy ka ba bun ba la dangi phai sha ka koi ka khya ro mo bala ki jing e ki ba kum ba phi ong men mo ki don hakaliang kapisa ka tingka Henry ki dang bun pha ki jing e ha bangi phai sha ki kamele kai mo ki ele si ki jing duna ki ba phi e kum kanong ele kai ha ka kam sports kan ki ele si ki jing duna ki ba phi la lap la ne phi la shem kawai te kalong kumba dangi travel kum tu mo stit mikhalaya long ho de kay lam na ka stit tingim yo he long ngakwa bakan long khamba mo de bangi shia lam kum tu ting kim ju khat ban shu khat practice ting shtayo artayo tanga kwa ban full prepare shwa mo long kum tu shibana abana shwa ka game te long nila ban ai bha ka performance mo la long dangi la practice la khambyang bat ka wero dangi travel ro ngakwa hi bakan long khamba mo ya khamba shu ya kane ka bangi sha ki yala mo ta hi ki jingtuna ki dang bon ha ki dang bon ba bat ki ba bon ba ngathare wat ha ki ko ma pi amantan ka training ka ba ki de ban yo kim yo le se ban bon sin ka songolong shi teng no ka ta ka jing yo training ka jong ki shwa ba ki ni le ka shabar
balap ngi yo iru ba kumbang ong mene ba pila shim bentai kiren san ki ba pair de nadu ha ka state level hadu ka regional hadu ka national level pila wan shim benta ki ki jing pair ki ba PPOE na koi ka level sha koi pat te ki jing pair jang te ngai ki we ki long confidence phamo banya le kai ban ki hotra ho ni ro dan confident ni long confidence mo athletes mo tang ba ka we pa ka jing dang yong ka practice te tang ba nim yo ka madan ka ba mo long no nga kermen no ka pulo ba kan dep koloi no mo na ma taro kompat dep teng issue le cha sai kam tu sin sti yo nim yo ba mo ka ta ka practice ban ong ha track man ka sni nim yo rang yo ka teng tu si sin ne asin sti yo kata hi ka jing per kiwe kilong ngalong shupet kum tu kiwe kilong full prepare te shwa bakin let ikatu ka game kum tu kila long prepare hama ni pat teng ko bonga stay khot mo imla she kamlong pura ka kamlong pura ka ji namar bala ko pi oma ka madan le se kampat biang ka jongi bat le se kata ka jingpen kre jongi kena ele kai jongi kadang duna habaya nujor ba ki wei pat kinong yela kai te henry ko pi omo kum kinong yela kai pat ni ha long kita kiba khun bet mo pat ka de kai ka bas ngo tanat ban yo ngo ba ni de bandon kata ka men se man ya khun balang yo I ha kanika kisngi ki por ki ba men tamo ni yo I ba habang yo ke jing karshan na yeng kalong ka ba don kamba kanu no ka benta jong ka jing em jungi ka ka jing ya lenti ka jong pi pat ha kata ka benta hatu na yeng ki aya kata ka jing karshan pi kumba ila ai hin men mo namar kum ki kentai kumba pi om ne mo ni jenjar te ban le chabar kam tam da de ka kam bangin hapsa min hab ban jamin kalong ka ba e te henry lada ka don pat ka jing karshan ka jing shania na yeng ka wan kata ka jing smoper ha ka bangi ila te ban le ka no ka benta ka bangi de bin shim ti ka jing ya lenti ka jong pi ka ta ka benta em na ying te ki support ba ba hi kam tam im men jang ali ba support ba mo da support ni ying em de ki long de mis ngusuk mesti mo ban let ban e ro ngim dan kata ka jing sia support chaj ong em da isuk ime kemut ni ro ngisuk em da dam suk ime tingi long khonyo ka lenti ro kam bha hi da kim ju da kia khonyo na ying mo bo ang tang tai namar kadi kata ka pi om pi namar lada kim pha da ka jing sok men sim na yeng ka to ka jing so se ka jing so khonyo ka jing so arta tien ka don bet mo pat kum ki khun te ni kwa hi banda mi na yeng in mi da ka men sim ka masuk mo balangi pet ru ha ka juk ka pamenta ki bon pha ki khna ki samla ki ba ngop ha ki ek besneo ki jingkerni ki besneo ki jingmelian ki besneo ki kam ki besneo bat ka ele se bala ba phila ban aya kata ka jing kuman chu ong mo ita I jing ai men sim I chong pi na ka benta kini ki para samla ki badon ha kita ki benta jong ka jing em nga chat ong bet moi ki parlok kom tu teng chat ong ki parlok yang ki ang ni pi te pi biang ha pi don kata kasap kata len mo pin ni le kai re nga chat ong bet kasap am kam shong mo da pi don bakna kasap am da pim trish tam kam mentai teng nga chat pen ong ki tu nga chat ong bet sim mata kana kino ki sport mo la ka long ha ka singing dancing ro kam le mo sim mata ngim tip ha e ngi don sap mo bak da pi don bakna ka tu kasap am da pi pendan kam mentai re da ka don bakna ka tu kasap kai teng nga chat ong bet sim kana ko benta da kana ko jing le kai ka ba pisngo tanat mo ngatri baro ka uble ula kurku yang iban isap I bakar pang hendai la da ngim penan kampat ya ka kalong le no e mo ka shong ha ka jing tri stom jing iru ban penan kam ya kata palangi iru ba kat nang ya kisngi kipor kiru kan thei la kilong ha kuno karta kila nang kiu ba ha ka kam ka jam ka jong ki ba kino ki benta ki ba ki shim ki ren san mo ba ki shim hendring yu iru ba kidang don ki riu kan thei ki bidang sakut ha ki jing em ki jong ki namar ba kim don ka to ka la le se ka ba play ya ki la ni kim yo le se ya ka ta ka jing kershan ko ba pi yo le se ka ka jing sngau ka jong pi pala haba pi ya le de pla la ban poi shaka ni ka benta jo ka jing em ka jong pi ha ka ba pila bu ya ka thong banga kwa man don ha ka ni ka benta bat bangan ai lot kat pangala
cái jing snow jong pi bala Kau tengah sengu mau ba ngadon kum himan jangai mi ba ila sport yang ngai mi pa mo ki man parang aro ba sport ba ki wero nga kasan ba nga kwa hi ban ong ba lada fitre si tom hi te phinwan hi shakhamat mo kano ka kamera la kalong ha ka sport ne ka ero nang kong ka shong ha lada phimut bet ban long te bi phira thmu bet phiyo hi bet si sin la no dong chet ong da tre si tom kam jul no e ka mo kata hi kan dei kan bala namar ba lada ngila don ka to jingmut ka pas camp ngathare kam re bangin poi shakano no ka thong bala na ka benta ki parlok le si ki badon ya ka jing ang nun mo ki khana le si ki papet ngi ka po ki badon ka jing ang nun ban poi sha ka ka kamele kai ka ile si ka lat ka ba ki dei ban shim shanu ki dei ban le de si kuma phi ba phila don ka ka benta pintip kam ba mo ka wete ka discipline himo ka bang ong ka we ka discipline but practice bhai la de ro la ting i shat ong ba ong i stingim dan coach e gum ta hoi kata ro ka jinjar himo ban ong ban yo coach but personal tanam yo hi re tang balong ka we pat kalong menta pathai social media mo search na internet e ro pen internet e ro kum to phila ban yo hi ki basic e mo but ka jing tre shitom jong phi hi ka we teng ong we ka discipline himo kalong ka bokong santam yang i kinong yele kai kham tam lai hoi ka dei bala namar bun sin ngi ha kata ka jing mamsngo kuma pi amma ka jing mamsngo don coach ani uta unong hikai yang i uban ai training bo biang na thrai teng la dangi don ka to ka men sim mele kai ru ngi so kut lat no ngim ya chu chakamat ngim persang shu na thrai ban persang shwa na la diru na thrai ka de ka we mo bala kan diat ngi ya phai sha ka kampuli ka jong pi kumno pat kilong ha ka chakapuli bala hatoki piyo ya kaju ka jingkarshan ka ba piyo na yeng na marbun sin yo iba wat ki chaka pulela ni ki ta ki institutions ki bangi ong ki ju aya ka jingkarshan ka ba shit ham haba ki don ki kna samla ki ba mi khamat mo na ka banta ka jalla shabhar la ne shikinu binu ki rinsan college ro ki ai kita ka full support ki bhava ki no hekai kamtam e HOD ro ishad nyara bai kam to shbo ladangim shbo kumantang ale le kai mantangi don test e kam to ishad ai bai bangin right bangin tho biang ya ka to ka bangim yo tho ki support bai na college ro hoi sung tanat ban yo sung kum ta namar na thrai ki khna mo ki de ki lawei jangka ri ba ka chai ban rio bat kamtam kat nu ngin sung sarong le lada ki mi khamat na ka banta ka chai ban rio shabhar mo bala dang shen ngi yo i ba phi dang wani shim bantaro ha ka rinsan ka ba shabar ka ta ka national level ken dia le se ka jingya lenti ka jong phi ha ka ta ka rinsan te ha ka to ngalong ga ngayo bronze medal mo ka ngachate por bangale chite nga kam kharat bhamong nga poste ngalong kam long ki foods kum tu ki bam ste ki apher chenengi ni bam plain bet chite long masala e kum tu te nga yo nga don long pang ko e kum tu mo tang ba ngala ya khon he ban ya fight mo ban po sakata karan san ha to ngan saprasang bang pat dangan la yo le ngan le bha yang ha ko sungban ai kubule pi bala ba to piklam la le se ban yo ya kata mak siar henre pila poi pat chaka benta ka ba pila persangkat bala ban poi mo chaka thong ka ba pibo kenamar ba pikran chapang ka bam bala ki jing e ki kum kinong ele kai ki ba bun sin ki kendo kalong ba na ka wi ka chaka ka bam ka pher te kum kanong ele kai ki ele se ki jing bam ki ba pisngo ba ki khna ele kai ki dei ban pendon ka jing bam ka jong ki ha ka kom bam ka jong ki ka wete ngi chara tu dry fruits mo ki maong tu ki almond si ki tu ki dit e kum ki tu rangi habra bai nang ta long hab don bai ha ka pla mo in kis la dangim shibo ha train e ngim yo bam e ne pate ka pon bam chibo phila thangan te phila ban bam tu dry fruit ro yarap hi ye phi ban bam kum ki so ki ro phi ban dan bai ha pla ka le kham tam dangi travel shaba le kamot ka le ka dan kam ha shati te ka khlut ha comparison te long hi re ki te ihman yanga shat pan kan ma bai phinra ka ba tu dry fruit e phi ban ra bai ba usop de de ban do ha ka pla nama ka don kam tamo bangin khalan ngin shai lada ngim biang ka bam ngim biang ka kam tam phi ki bele kai ka nu ka pcm ma ka nu phi penmi ya ka bor ka jong phi te ban
มันดอนหากตากาเบนตากบะพิลลองกิบลาเป็นเครกลองกบดังคำหาดูกตาตามบาลางินยาพายรูนามาบังอิลากรันชิบังกบางินยาพายรูชกเบนตาจงกจิงก็จิงเขียกุมโนกุมกินองยาแหลกายคำตั้มกุมกีขณะสำลามมีดีบันพิกเรียกจิงก็จิงเขียจงเลยเดียงมได้ตั้งกิขณะจังเล็กกาออกมาลงงี้ได้บรรยาเล็กกายเบ็ดกาจังเล็กกายก็ลองก็เวกาปันไรกาจึงก็จึงแค่อากาศก็จังงี้เพราะงี้ย่อไปที่จึงบิยองคลีเอติกันลองเบ็ดออโตเมติกกันวันเบ็ดกีน้องเล็กกายมาเนี่ยงี้เครดกำตัวตั้งยิมละเล็กกายลาสปัดลับชินเจนเอติกละงำนกกตัวก็จึงเชียดกากลอยพาไปกินเยอะไปยองคลีตั้งบ้าก็เวปัดงี้หับลองบันฟิกเกอร์บัดหับสุมาร์ให้ยาลาเดก็ได้ยินหับมันฟิกเกอร์ยินหับมันสุมาร์บัดคุณพี่อมว่าแค่ตะกี้จิงปังบยองคลีไอ้ที่นิ่มละลายอย่างไรบางยินนัดปัดนักกิเวปัดกิจิงปังกิบคำเหงครับมันน้องกิบาฮุสยารมบาลากิไอ้กิจิงอังนูดกิจงพี่กิบาเลเสพิดอนชักขมัดนักบันทักลาเวมมันชิมบันตาเลเสฮักิเรนซานกิบคำเหระดับพิโยเลขลาดมันเล็กกุมฮักิ international level รู้เลเสกิจิงอังนูดกิจงพี่บาลาที่นึงคงตั้งกว่าให้บนปอยเสกจิงเล็กกายกับกิรันสานมาคำเหมอรอเห็นทุ่มวยกันแต่เลยลาดังอัมชิตอมเตทางานละบัดที่บนปอยเสกเตเสกทองบัดกับจิงสปอร์ตในยิงนั่นเสมกันเยอะนังตากับ proper training เรามองกว่าบางเงินเยอะคำตำงกว่าเราวันกันเด็บเราก็พูดเงินเยอะบางเงินเล็กกายคำสุกมาอย่างงี้บางเงินเล็กกายชาไซเตกละจังไงพาบางเงินเล็กรู้ตั้งนักกิจรชาดุชนิดุชาไซกละจังไงเจ้จังไงปะตะมอนนับปอในหูนับปอกิดในหูมันสวยชัดมาดันที่ฮับพี่โยแหละกายฮับปอมาดันปูลูบาลังสกว่ามันเต็มพี่ฮับบัญญัติซะเนี่ยพี่โยบัญญัติเล็กวันเนี่ยงาเต้งาม practice เป็นในยิงเป็นตัวเล็กวันเป็นคนตัวเล็กวันพี่สาวไอ้บาลาชาเนชสอร์งาสามาลายนั่งสามาลายเอากำหนดกำลังจันกันกำลังจันกำลังจังไงชูมั้งบาลากีจิงอังนูดกีจงพีกุมพี่องมันตันหอยพี่ดอนกุมกีน้องยังแหละไกลเลยกัดนุ่งอังนูดบางยินป่วยช่วยชิกิรันสานกีบพี่ยังบัดเลสีกตารุกันสอุลลองตะกันจิงทรีชตัมกีจงพีมั้งบัดยินเสียอีพี่ให้กิตากีรันสานกีบคำเฮบาลายินพายรู้ชักบันตาจงกีกัมกีจงพีปัดฮับางยาพายชักุมกัชนองกีจงพีฮับมีพายเชกิทานน้องกันดองมั้งบัดกี้นู้นนึกชิน้องกีบักกะคำกันดองโยอีบากีบุญพากีขณะสัมลากีเรียวรังบารุกีบดอนเนี่ยกีสับกีบะเพรกีบะดอนกับมันเสียมบันวันชักมันเนี่ยแหละกายดันนี่บันชิมบันตายกันนู้นกีเรนซานฮับกีโยอีพีบัดอีเห็นมันจังพีมั้งบักกีบัพีวันชักมันบันเนี่ยชิมบันตายกันกีเรนซานก็อีกจิงโยมันเสียมกับจงกีเลสีกับพี่พิลายโยสโมกนากีกันมันช่วยชัชนองเต็มปัดดันจึงน้องมาเร่ดังนั้นไปแต่งให้มันจังอาทิชัดยุขณะให้มันอีกองไปได้ดีอีกตัวมาเร่กุมตัวติกเชียงไปมาเร่ฟิมาเร่เป็นทับคอมพลีทมากระตาไปที่กี่องเป็นทับคอมพลีทเห็นเร่มันตาปัดกิลีอีไปให้มันจังไงละคิวพามากัมมาเร่งารองละบทลังอิงละคิวลังแต่ก็จึงมาเร่แต่มันแต่กลาสตังบัญญัติพาลังอีกคนบัญญัติมาเร่บัดกินยากระชานนี่กันก็จึงเลยกายคำตำเลยในมิคาเลียงีเลยฟุตบอลบบนพามาที่กลาสตังยังไม่ชมนันบัญญัติกายฟุตบอลแล้วก็ลองกินเทย์กีฉันรังรกีฬาสปอร์ตลังหิถนัดให้บนเป็นมันตาละบนกีมหาชนองรกงกีคริกเก็ตฟุตบอลสเลติละดอนไปทีสงถนัดบันยอสงกุมตานามาบุญเสียมีอิมฮากตุกับmindsetกับบางอย่างแล้วก็ตีนน้องไว้บ่บาลิงินผ่าแหละกายกี่คนบาลิงินกันไอจึงเป็นตัวอายุยากี่เห็นไรระดับกี่โยอีปันมั้งกุมหากี่น้องชงน้องจงพีระดับกี่อายุอีบ้าจงพีพีบ่พีป่วยเชกิบันตากี่บ่แพทย์กี่เรนซันบ่แพทย์กีฬานังไอมันเสียมกี่คนกี่จงกี่บัดก็ลองกาอีกบัสมุตนัดบันอีบามากี่รุกีฬานังกลายกตะการุกมประคัดก็จงกี่บาลางิลาปอยตัดชากับบันไว้หน่อยกันในกับโปรแกรมที่เฮนรี่ชอบบังอินปอยชักตากับเบนตาบาลาเลสิงีกว่าบัพินไอกับคูบอร์ก็จงพีนักกับเบนตากีนี่กี่บัตรังบันดอนหากันในกับกำยาแหลกายบัดกับคูบอร์ก็ลุมก็จงพีนักกับเบนตากี่บัตรล็อกกี่บัตรไปอย่างนี้แต่ก็ไว้เตียงกันองกะลองกระปอร์หิมกระปอร์บอกของสันบัดระดับพิตรีมินอดอย่างกันกกกรรมกับพีอีเอ็มงานองกะละบันปอยบัชกาชกทองกับจงงี้บัดอีกินองกิเลกายฮิโร่งาชดองว่า
kapor bat ka disiplin hi kedan kam yangi kam tam yangi ki khana ki bapule kapor le te kam long re bangin le kom kai wangi haban bate yala kapor bangin po syakathang kublai shibun bala kalong ke eka kubor ka basong tanat ba namal danginang mun bate bat buram me kapor kan ayangi ka bainong ka baba mo ti balangi ket boket riang ba pinang kiu na kawai karensan she kawai pat mat pinang jam shu shakata ka kam yale kai jong phi ba phi angnut ban poi pat she kirensan ki bakam he bat na kalyang dit ke maglayang kom nai ko ble ka por ka jong phi rukum jo kawai shibu ti palop kom tu ngi osno ya i samla bala iba la poi na kawai karensan she kawai pat hoi ringkat ka jingkershan na yeng ka jingkershan na ihin men jong ilala ban poi sha ka thong ka ba ibu bat bun sin habang yo e kata ka ju ka jingkershan na yeng na sem na ki lok ki jor ban na ki ba ye ba thon ni la ban yo e kata ka bor man jam ki nu ki jing e ki jing ten ju ki bangi kendo bat kum ba ila ai ka khubor man tan mo sha yingi iwei pat iwei bangin buram ya ka por ngin bati ya ka por ha ka jing em ka jongi namar kum bang ong man tan habang buram ya ka por ru kan sa sewengi ya ka bainong ka baba te palok hadu me dai syam yang wat pi ha ka wai pat ka benta ku play